Good morning. Bagi pedang subha biang epi sasisen pat syakani ke program Wan Khynnah To Iaroh. Hakani ke pon ngidap da ke jing aingu ke ba kraw U Blei. Namar ba ula ai biang yangi sasisen yakani ke lan. Ngilap ban lami pi yakani ke program. Bat ngakot subha epi baro ki balap ban pej. Bapin pelat por kendiat man sngap U Blei dan man kren yangi lengba kani ke program but kamtam iki hep ki beren ki badan halayeng ngakerpat epi bepin syongkhop sipor man sngap ya kani ke jingiathuhkhana ke banwan lam epi lengba kani ke program akan ke step ke bamenta nginyo ya ka jingpule sedang ni ibe I hep red iba ketang I Gwendolyn maulong iban puli ke Ktien ke jong U Blei bat iban dwai ru bat hadin ketang ngan sakhot ya I Jeremiah lingdo but ya I Melari shisha lingdo banyalam yang ni ha ka jingrwai kaba nrius pa pra but hadin kata ngan sakhot pat ya I Abigail Sotun but I lahun shisha kriem bikin ai ka special number hakmat jungi kan kapor dikini program kinwan away hadin ka way Ephesus le nong mendreu dekat beningkong berpa pi ki kunt kongo yala ki kme ki pa ha utrai namar gane kalong kabde ken tu puram yala ukpa pa yala kakme namar gane kalong ka hukum beningkong badan jengkular Jisu bayan ngai ngoyang me pengilap panwan keu kayen jong me ban puli Ktien jong me kutku yang ni padlong kena tips ni pad pan kongo ru ya kikme kikpa nam bad pan kongo ru ya me ha kajen em jong ni amen Like a ship on troubled waters, many sail alone. Mothers weep for sons and daughters and pray that they'll come home. For soon it will
Oh, what joy I'll find when I see you at last. 'Cause you are my resting place along the narrow highway. You are my bridge across the open sea. You are my Savior and my passageway to heaven. Oh, Jesus, I believe in you. Oh, Jesus, I believe. Father, you have seen my struggles, you have known my fears, but Lord, you've been so faithful to wipe away my tears. When the world laughs at me and says I'm just a fool, I will bow my knees and worship only you. 'Cause you are my resting place along the narrow highway. You are my bridge across the open sea. You are my Savior and my passageway to heaven. Oh, Jesus, I believe in you. Oh, Jesus, I believe. 'Cause you are my resting place along the narrow highway. You are my bridge across the open sea. You are my Savior and my passageway to heaven. Oh, Jesus, I believe in you. Oh, Jesus, I believe. Oh, Jesus, I believe. Kublai shibun ya kituki hebred ibala pulie sedang mentan bat ublai unang kurku ye pinang la ban pendan kam yala kesap bat kham tam ban nyaro pendan buram ka kerteng ka jong bu haki jing im ni jong pi ka banang ya chakmat bat ni ain kublai ru kumjuh ya ki balai lam jingrwai ye jeri bat imelari shisha ublai un kurku ye ru kumjuh bat ni ai kublai kerpang ru kumjuh ya i abigil bat i lahun shisha namanta ka tu ka jingrwai ka badan jingmut bat ka basno tenat kublai shibun ublai un kurku ye ka jingiathuhkhana manta ka stem kalong shapang usim Solomon usim ubastan ka ba phila ban shem ha ka Bible bala tho ha ka kitab ka baningkong kisim ka lenong ka balai bat ka basaw ka thim jong ka ni ka jingiathuhkhana na mar kata ka long chapang ka Jingstad sure mangnya chakman tungnya onglang ye ini dekhot kot ba iban longkum inong rim jong ka ni ka jingkren bat kumjuh ru kum ka dekhot bangin sepuli lendet ka ni ka dekhot ka long balashim na ka shiti u Jacob ka lenong ka baningkong ka dekhot ka basan henrei ka ba ongkum ni henrei lada unu ru na pi uduna ka Jingstad to unpan na ublei uba ai keluat ya baro bat ubam kenno ben ti un ai ya kata hu lada henrei lada unu ru na pi uduna ka Jingstad to unpan na ublei ba uba ai keluat ya baro bat ubam kenno ben ti un ai ya kata hu Syawanya cakap ngakwa ban keli kenya pi kai kini ka Jingstad naningi songthu ayu ha bangi ong shpang ka Jingstad ka Jingstad ngakwa ong pi bakade ka Jingstad kamun ka jingtip shpang ka
ke bangi pulie kuma pulie kakot iki jing Donkam jing ngiwat benya ngi pulie habangi pulie ngiyo kata ka jingtip habangi yo pada kata ka jingtip ni Donkam mi kata ka jingtip habangi Donkam kata ka jingtip ngiyo ka jingshai dei bat habangi layo ka jingshai ngiyo kenya kata ka jingshampang ka jingshampang pat kadai kamut kumno ka jingshampang pat kadai kumno bangin Donkam ya kata ka Jingstad ka bangi layo ka Jingstad ya kata ka jingshai ya kata ka jingtip ka bangi layo kumno ngin Donkam bat ha ka ba ngila ban Donkam ya ka habangi jit ya ka badai bat ka bomdai ya ka ba snio bat ka babha bat ka ka jingim bangi kwa ban yat nang ni sakmat ka bangi di ban le bat kata ka dai kumno ngin Donkam ya kata ka Jingstad ka bangi don dia kumta shua bangin pet kata ka jinghikai tungin ngap ini wei jingiathuhkhana iba patai ngi sapang news im Solomon talaong ba kahima Israel kadon bon ha kisim usim sol ude usim beningkong usim David ude usim ba ar pan Solomon ude usim ubalai jong kahima laong uni usim Solomon ude kun jong usim David bat ka keme jong upat kadika Bathsheba itu ini ba haba uni usim David ulah temen ba umla asyu ban sensyare kahima ulah phakot ban ya no ya usim kun jong Solomon ba un chinti no ya kakam ya ni kahima ba ulong sim tukum ta laong ba usim Solomon ulah kiyo kaket bat baro kilap yang subhayu uda ka jingkemen bat ulalong usim halor jong kani kahima ha kapor udang kena tim uni usim udan kata ka jinglong ka bekerpang baha bat ulong ru ubas papau na baha tinga kwa jinghiathuhkhana ya pi akan ni kapor sipang kani ka Jingstad ka jong Solomon ka balapen pau nam ya ti laong bahaba usim Solomon ulaki ha ka khet laong bah koi kapor U Blei ulah pau Solomon ha ka jingpho snio bat U Blei ulah keli ka ni Solomon uong ko Solomon ka me kwa bangan ayami di Solomon fitip ulah jubab kumno ya U Blei uong aku Blei mela ai ha ukpa jonga U David ya ka jing isn henrei yanga ngakerpat yami maman ai hanga ya ka Jingstad ka jingtip bat ya ka jingshampang khnang ba ngala ban tip bat ban jit kanu ka babha bat kanu ka basnio Solomon upan U Blei ya kan ya ka Jingstad ukwa ban long usim ubastad uba bishar hok bat ubale hok lagi beriu U Blei ulaong kanya Solomon ulaong bayang Solomon ko Solomon mela day ban jit ya ka spa ya ka pho ya ka bor ya ka buram bat ka jingjob halor ki nong shun jomi nrei mem shmel le komta ban ong Blei me kerpat ya ka Jingstad me kerpat ya ka jingshampang tina mar kata ngan ai me ya kan ni ka spa ngan ai me ya kan ni ka pho bat ya kan ni ka ba me panru ngan ai kanam mat ka buram ti U Blei u ai Solomon tangai ka Jingstad ka bupan tangai ka jingshampang ndai u ai ru ha ya ka spa ya ka pho kapala perlong sisai Solomon malong pau nam ti la ong bahaba usim Solomon ulah kiyo ka khet bun bahagil ap khmi lenti Solomon un le kumnoi ken un bishar kumnoi ki bat un yalam kumnoi ki pai pa tala ong bahakawai ka sin ka balaja Kaladon kaba usim Solomon dang don haka yeng bishar ban bishar ki hima laong lawan angut ki kenthei ban yo ya ka jing bishar hok no usim ke kata ka jing bishar hok kalai thu sangap ikani jingiathuhkhana mo sipang kini ki arngut lai thu ba aku be kesin adan angut ki kenthei ki be shong lang hakoi ka yeng lai thu ru yengi ba baro arngut ki yo kun chinrang ki kha ukawai ru kayo ikun chinrang kawai ru kayo ikun chinrang ne ja yu pitem akawai kasni kat bakidang yo tia kawai na kita ki kemi kala kumban ye ita ikun pai layap no
bakal kendit sedang miet kai iba tai kun jong kai layam kalek kom no sedang kalek kawai ka butuk kala ale butuk kawai ka jinglek ka bakam sniu nyat mila ban ong kalek kom no ka shit ni tai kun jong kai ba layam kalek jan ka kemi jong tak wai ka kemi ka badan ikun badang im tip kalek kom no ka shim na ita ikun bai balai shim ikun jong ka balayam ka bu akamat ajan jong tai kemi ba don ikun badang im ka shim na pada ita ikun badang im ka bu na bad ka dila ong bahapo sitang miet apa kata ka kemi ka badan ita ikun badang im ka kendit ka pek ita ikun jong ka shim ita ikun ilayam bakal adap ka jing kendit ka bakrau ko kum nom ta kala ban long ka ni kamla ban long ka pek ka itu ita ikun im de jong ka apa ka pek pat kata ka wei ka kenthe ka i bakal asim makai ita ikun jong ka badang im bakal bu pa ikun jong ka ba ya akmat jong had senda jong ka kala yan don ka da kala don ka jingin nya ka ba curap deng jong ki ka kemi ka badon ikun ba yap ko ong itu ikun ba im ide jonga ini ba yap ide ikun jong ha kata ka wei ko ong em ini ba yap ide jong pa ini ba im jong am bat kum ta kala long ka jingin nya ka ba jur dala ong ba kilaya lam ya kini arngut hakamat usim banyo ya kata ka jing bisa dilaya tu balaya lam ya kini gi arngut ki kentai lam tai klung hakamat usim Solomon ba un bishar uni klung udai kun jongno ti usim Solomon ula kmi ya kini arngut ki kentai bat ula ong bara arngut pi ong ba pi dei ki kmi jong ni klung ba im bat bara arngut pi kentat uni khulung bayap udi khun jong pi tius im Solomon ulap perkhat kumnu kan unle kumnu untip kani kawai kanu na kini arngut kadi ka kebe ka basisha jong ni khulung ba im tius im ula kumnu fitim ula hukum ya kiwe we na ta sipai jong ula ong wanang ni saya ketuka wat lam jong mi ni social kane kesal lapok ka Bible ke jong ni ka ba ki thok le saya ka talwar berkat mapi lihat kumno tu saya ka wat lam wong usim batu atno ya ini klung bedang im haki ar banta bat sa ay kini ki kentai marsteng ya ka met ni tai klung berkat mapi nala penyap kumtan lan jayu tai klung nyap no em nala od ti kumta kata ka kemi ka wei ka bamdei ka kemi shisha ka long oh kala kemen ka ong kumnu oh ka biang ot ini klung khnang mangila man katu ka wei ka kanthe ka num yo mangar ka num yo dei pitip kani ka kemi pada ka badei ka kemi tra jo tai klung ka sosi kthang kala yam kala lempat kala berat ledi ha khamat chung ki kejat chung usim kala ong kusim nai penyap ini kon ai no ini klung ha ka te ka wei pat ka kemi imat im maduk manga tang in im tius im Solomon ula sotu ken bat ula lak menta mana badai kemi basisha ti ula ong hi tak sipai tu ai ni klung sakate ka kemi ka bamsim la sha ban penyap i klung namar kani ka penpau maka dai maka ken ka kemi ka basisha ka bamsim kwa i khon jang ka nyap ndre ya kani ka we ka kemi pat nga sotu bakam dei ka kemi try de ki pat ba kata ka dorbar ka pa kilayo i bikilayo snow ya kani ka jingstad usim kila ong usim Solomon udei shisha usim bastat bat bo shampang te paro kila tip ya kata ka jingstad ka jing shampang usim Solomon bat kanu long ba don shisha ya kata ka jingstad ka ba U Blei hi ula ahe bat ki briana kelen jong ke hima ki juwan man ngap man pek ya kita ke Jingstad ke jingtei ke jong ul ong Solomon tei ki yeng ka yeng mani ka bahe phana benta U Blei bat ula pendep ya kata ru kumjuh ki tiar ki barem ki man ki bakodor ula tei ya kini ke temple man ai man long ke jingrwai U Blei le tip halo kata Solomon long bastat ha la tho hadu lai hajar teli ki proverb bat shispa san teli ki jingrwai mom dikani ken kalong kata ka jingiathuhkhana khandiat chapang usim Solomon bat ka Jingstad jung u tengi rukum ki khana ni kwane e mangin yo ya kani ka Jingstad kum bo yo Solomon no U Blei
Matharai baru kau ni angnut banyo ya kata ka Jingstad mo kam tam le kum kini ki por ki bamenta la ka de ki kam school la ka de ki kam ke imlang ka saalang ki jinge de joni bagi bri ngi Donkam ya kani ka Jingstad ka jong U Blei ya kani ka jingalam ka jong U namar kata ke ka bangi de ban le ka baningkong ka Ktien jong U Blei ka hikai ni mar ka ong wat ya ka jingalam ka jong U Blei ngin pan U Blei ya kani ka Jingstad kumangila pulia mana nak Ktien ke jong U Blei ke baik long kum tak dekat dengan pulia dan dat ke ong kum no haka kita haka siti jong Jacob kelendong ke banding kong ke dekat pasan ke ong henrai lada ununu ru na pi uduna ke Jingstad tu un pan na U Blei uba ai keluat ya baro bat uba mkena ben ti un ai kata ha u ke dekat ke babut pada dat ke ong kum no pitem ke ong henrai tu un pan da ka jinget klem da artatien habangi pani ka ni ka Jingstad no U Blei mi de ban nget yim de ban artatien bangin no am yo pedang ngin nget scam ngin sa yo pedang kata kalong ka jingikai ka baningkong ka ba arpat de ngin ken maru bangin pet bangin punch ki mi ki pa jungi ban snap ya ka jingsneng jongki ngin snap ru ya ka jinghikai ki jongki ngin snap ru ya ka jinghikai ki nonghikai jungi la ka de school la ka de ki Sunday school la ka de kanu kaliang ngin snap ki jinghikai jong ki bala rangba bat ki bala he belasan namar ka Ktien jong U Blei ka ong ngi haka proverb baningkong dekat ba pra ba khandai ka ong kumno ka ong ko khon to snap ya ka jinghikai ukpa jong mi but what landet ya ka hukum ka kme jong mi balai ka ong kumta namar ka Ktien jong U Blei ka ong hakani ka dekat ka babuat namar ka ong naba kinlong ka pansnyat ka buram ya ka kli jong mi bat ki kinjri baro saudong ka rendang jong mi mau ka jinghikai ka balai pat ka long lingba kini ka jinghikai ki bangila yo ni dei pat ken ban pendan kam ya ka ka jing im jongi ba man la ka sni kumnongin pendan kam ya kini ka Jingstad larangi shyo ka Jingstad klam pendan kam baro kan long lena reha bangin nang an pendan kam in le kumno kan yalam yang isano ke bangi de ban le ka de kata ka ba ka Jingstad ka ban hikai yangi de namar kata ni de ban nang kumno ni de ban jet ka ba ba ka basni ka jing im jungi la ka de ki parlok kanu ki parlok in jet ki de ki parlok ki de ban yalam yangi sekelenti ka ba penjat yang jet ki parlok ki belam yangi sekelenti ka ba mo kabaan ngidi bandang manjit bandang man pan ka Jingstad jong U Blei ka jing im jungi la ka de ka bam ka di la ka de ka riam ka bet la ka de ka Ktien ka tlit ka bangi kren la ka de ka jingpule ka jongi ka baman la ka sni ngin buat ngin pan na U Blei ya ka ni ka Jingstad bola kular man ayangi tenamar kata ka deru ka nyengi bangin ngin yo ya ka ni ka Jingstad kumayo Solomon dia habang ikwa banyo ka Jingstad ngidi ban dia kumno ngidi ban minot kain ban pulie kan ka Ktien ka jong U Blei namar ba ka Ktien ka jong U Blei kalong kin kata ka jingshai kalong kin kata ka syarak igi kejat jungi bat kalong ka jingshai ha kalantia jungi U Blei na ka banta ka buram jong U amen. Nga kertang meban sudah kanut ngan pule ka potre ime jonga kume jonga ngai ya ime bakai ime bapun tang ite ha pertai ime jonga haba sitam nepang baro simit I abyanga bantia rute emnang kume jonga katba dang em ngakwa tang ban pinfok tang ban pinkmen nan minor katbala kublai God I come
doing here? I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. When sins runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. To teach my song to rise in you. When temptations comes my way, when I cannot stand, I fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need. Demen tapan ngilapoi syakabau. Wai jong kane ka jinga seng jingia kane kapor ngidap da kejing aingu bakrau ya baru ki Blei sim menta nado ki bapulia ka nado I heb bapulia ka Ktien ke jong U Blei ki belam ha ke jingrwai bla ai ka special number ku Blei shibon U Blei nang kurkhu ye pi bapila benang penon kami ka sap ka talent ke jong pi na ka benta ke buram ke jong U nga ai ku Blei ru ya baru ki Blei dan keti man penbit penbiang ya kane ka online worship ke jongi U Blei unang kurkhu ye pi haki kam jong pi haka jinglong jing em jong pi ka baman la kasni ka buram bat ka jingu baro ni ai shau dia shop ngin yang wai dong in ong lang ya ka jingwai dry ko pa jungi ba beneng long ba khuai ka kateng jong mi wan ka hima jong mi long ka mon jong mi ha kando kum ba beneng to ai ngi mentai ka jingbam jungi ka bahala kasni to map ru yengi yeki rengkang jungi kumbangi ru ngi map yeki bale sni yengi to wat alam yengi shaka jingpen shoiru nri sumari ngi na kabasni namba jongme long ka hima kabor pat kaburam ru halakarta amen wat hakabawai no to ai ba kajing ai Jesus Christ u try kajing it ba jong Blei kupa lem ma kajing slok ba thiang man sim khot ai ba kini lai uwe kin shong rengkat bat ni kum kajing sangkhana but lambat ki riwet leng satlat kapurthai mantash ki bom jukut ru amen